Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha ka step jong ka sngi tho ding jong ka tayo. Ha ka snong jalwa gre kabadon hajan karang sa kuna ha Southwest Garo Hills District ki pulet ka te ka district kilayo jingtip bakladon kawai kariyo kan thei kabla Shah Pynïap dusmon ha ka te ka jaka. Superintendent of Police ka Southwest Garo Hills District u Vikash Verma ulapentip ba ka te ka kan thei ka dei kabla tip kerteng kum ka nemjak CH Marak. Kabala keno bala Shah thombor bat Shah Pynïap namar ka Shah Suba kamen ai Ksuid. USP ula pensisha ya kate ka jingja da ka baong. Kani ka jingja klaja ha kapor san baji min step. Kadaw kadai namar ka Shah Suba ba kadai kamen ai Ksuid. Ha ka ba lapenti kenaru ba katei ka riu kan thei. Bat yu bala Suba ba Shah keno kidei na ka jaj bin riu garu. Bat lakem no ya ubala Suba unong Pynïap daki pulet ka Southwest Garo Hills bat la shim yaki sin jam katkum ka an BNS.